ngi kum ki paidbah ngi la dei ban sngewthuh bha. Namar ba kane ka party dei kaba la seng da ki Sangma. Kane dei ki Sangma family. Te na kata ka daw ngi dei ban pyrkhat bha kum ki paidbah jong ka jylla Meghalaya. Namar ba kiei kiei kiba ngi la ïohi ha kine ki 5 snem katkum ka jingïalam jong ki ruh long ka bym poi shaei shaei, i pynban kumba ki kjit ïa ka spah na Meghalaya. Ka mut ban leit pynïeng kyrtong sha kiwei kiwei pat ki bynta shatei jong ka lam mihngi khnang ban ïoh long ïa kum ka National Party. Bad kane ka pynduhnong pat ïa ngi u paidbah. Kum ban shu pashat. Em, ha ka jingsngewthuh jong nga ngi la dei ban sngewthuh bad shemphang ngi kum ki paidbah jong ka Pynursla. Namar ba 20 snem ngi la dep ïoh mad ïa une u MLA bad um dei tang u MLA. U la bat kum ki minister department bapher bapher, ha kine la ki 5 snem u dei u Deputy Chief Minister. Te ngi dei ban sngewthuh ba kiei kiba u leh ngim ïohi kiei kiei kumba ong ka roi ka par bad ki bynta ba kongsan, khamtam ka rep ka riang, ka ïoh kam ka ïoh jam bad kiwei kiwei ki bynta, lada dei ha ka koit ka khiah, ki sport, ngim shym ïohi ei ei ki dak ki jingkylla. Hynrei i pynban kumba u trei tang na bynta ka jingmyntoi shimet jongno re jongno. Peit ka jong nga katkum ka lyer lane katkum ka jingkwah jong ki paidbah, nga ïohi namar ki paidbah ki la thrang palat ha Pynursla constituency jong ngi ban wanrah noh da uba kylla, da uba thymmai. Bad nga ïohi ruh ba ka lyer jong i Bah Nehru, ka lyer jong ka party Congress ka nang kiew katba nang mih ki sngi, nang mih ki por kiba bun ba da kiwei kiwei ki party kum ki riew paidbah ki la wan ban ïasnoh kti lang khnang ba ngin lah ban pynkylla kum u nongmihkhmat uba thymmai ha kane. La ka long kumno, ba kumba long mynta kito kiba duk kiba rit ba ria kim ïoh ïa ka jingïarap. Ïoh pynban kito kiba riewspah, ki bym don kam tin shuh ki ïoh tin, ki bym don kam Sintex ki ïoh Sintex, ki bym don light haduh mynta ki dang don ka ïing hangne hapoh Pynursla constituency. Hynrei kaba sngewsih ka long ba une u MLA jong ngi 20 snem la long kum u MLA bad ha kajuh ka por long kum u minister. Hynrei ha kane la ka 5 snem u la dei syndon kum u Deputy Chief Minister. Hynrei kiba bun ba khamtam kine ki jingïarap na bynta kiba rit kiba rit. Kaba sngewsih pat ka long ba ha kato ka por 2 snem 3 snem ba u dang shu jop, lada phi leit pan ka jingïarap un ong khie leit sha ki unit. Te lada ki unit kim i shaniah lane kim i thikna ïa ka jingkyrshan jong phi ïa u, phim ïoh ïa ka jingïarap. Shisha ki dei kiba dei hok kiba duk, hynrei kim ïoh ïa kata ka jingïarap. Pat sa kawei ruh, sa kawei ruh kaba lyngngoh ba ha kane ka, mynta la jan pat kane ka por election, um ong shuh ba khie leit sha ka unit. Hynrei kiba tam nangta sa tang ka kyrteng jong Bah Nehru Suding. Ka jingong jong nga kumta balei, namar ba u la dei u experience, la dei u director hapoh industries. Te la shemphang lut ki kam ki jam jong ka sorkar. Dei ma ki ha por ba kylli, lada kine ki minister kiba bat ïa kato ka tnat ki shah kylli jingkylli, dei kine ki officer kiba pynbiang ki jingthoh jingtar, kum jubab hapoh assembly. Te na pdeng kine kiba ïaleh mynta kine ki candidate ki kham bit kham biang dei u Bah Nehru namar balei, kata ba ong u la shemphang. Te kine kiwei kiwei ki candidate ki dang shu ïa pyrshang. Te kham lah hi u ba la biang namar um shah pynshad shuh phi ha ki officer. Hynrei lada ïoh phi ki MLA kiba dang bieit, ki bym tip ïa ka rukom ïaid ka file na kawei ka file sha kawei ka file, ki shah pynïaid ha kiwei officer. Te na kata ka daw donkam ban jied ïa u MLA lane u nongthaw aiñ uba lah, u bym shah pynshad shuh ha ki officer. Khublei shibun Bah. Ïa phai noh sha kane kein ka seng Congress ba ngi ïohi barabor naduh kito ki snem kiba la dep, ba haba ngi ïoh ïa ka Congress ka synshar hok bad ka leh hok ïa ki kup shiliang ki sem shiliang. Te nangta ngi mynta ka kynti ngi kwah ban pynkylla noh ïa ki nongkitkam ba ka lawei jong ngi, ki khun ki kti, ki khun ki pyrsa jong ngi, khnang ba ngin ïoh kein ban ïaid shakhmat ha ki liang kiei kiei baroh ki kam. Tylli ki jingeh kiba ngi la mad ha kane ka 5 snem ba la dep. Te khamtam eh ha ka por Covid, kaba ka pisa kaba la mang ka sorkar na ka bynta jong ngi, kaba la mang ka sorkar 25 lak, ngim lah ban ïoh. Te khamtam eh ha ka longïing longsem kito kiba la mad ïa ka jingpang, ka jingshitom, wat tang ka dawai, tang ka dashin ruh kim lah ban ïoh. Bad kata ka pisa kaba mang ka sorkar na bynta jong kita ki nongpang ruh kim lah ban ïoh. Bad kawei ruh ïa ki nongrep kiba pli, kiba jynjar, kiba shitom, kiba la rep trei shitom na ka bynta ka bam ka dih, kaba na bynta na bynta ki khun ki kti jong ki kim lah ban ïoh. Kumba ïohi ha kane ka RTI kaba la paw, ha kane ka sngi kaba la pynmih da kato ka RTI, la paw ki kyrteng hangto baroh. Tang da ki kyrteng suda kito kiba don hapoh jong ka party jong ka.